Hato Phi Sngew long Marwei, ka Jingpuson nag singi nagtien ka jong blay, kan long halor ka ni ka jingkali. Hato Phi Sngew long Marwei. Bat ngini pensyong long rem ni ka Jingpuson nag gospel ka jong Yohanes ka long ka bakan riu ka khot ka balai puar. Ki kintien ki bong hakmi ka por ka ja shisha kala ja menta. Baon pensa kamay pi uway sila ka jong. Bat pin ino yang Marwei. Henry penban ngamlong Marwei na bautaw pa udon lembat nga. Kini kilong kikintien ki jong Jesus Christ menba udang don hagani ka slap pertay. Ulawan kenang ya ka ban pendap ya ka jing pendap ka bakraw hadu kata-kata. Kata kalong ban kit ya ki pop jong ka pertay baro kawai halor ka ding pna. Di Henry haswa ya ka bau Jesus Christ un shim ya ka senjam uha ban yait ru shibon ki jing yait lenti ki balong ki jing tenjo ki jing penshoy ki ba harukom kenang ya ka ba un la ban sngew thu yangi bat ban pen iru hangi ya ka nuksa namar kum ba yait kum taru ya jagni ka slap pertai u Jesus Christ ya kendo ya ki jing tenjo ki ba per dena ta dawa nam sngew pula namar baro ki bre ki badan haga pertai ki habanya lingba ki jing tenjo lingba ki jing penshoy ki ba harukom barkaktien ke jong blek ye thu ba Jesus Christ hashwa bon ki wala jong ka dingpna ula yo ilpa ba ki bre ken se eno da shisha ki pat ba ki babon ki babot yo Jesus Christ kem shimlala banyaine hadu ka jingyap ka jong Christ halor ka dingpna nre da lor jong ka jing eno jong pat ba ka ba kham khata e ka day ka jing eno jong ki sanran u Jesus Christ ul da ban yo ilpa ya kene kata kalong ba on sa pensa kamai ki sanran ka jong baro shala ki jong ki jaga bat ken sa eno ya u Marwei Henry u Jesus Christ ul da ban pen kre lupa na ka benta ka ni ka jing ya lenti ha ka ba ul don ya ka jing day ka ba jan lupa bat ukpa ubahapneng pada shisha ula pen kre hagni ka jing ya lenti ula pen kre ya ka ban kloy wat ban ya ha ka jing long Marwei da ka ba usngos kem ukpa jung ubahapneng unum eno yu da lele parkani ka ai ka jing hikai balada don na preng jung pi pimpat shimla ya lenti lamba ka jing long Marwei pidon kam ban sngew thu kata kalong lese kan sedon ke por ya ke pihak ban ya lenti pen kre kata ka jing ya lenti da ka jing dai ke em ka jung pi baru play balada don na preng jung pi pila ya lenti lamba ka jing sngew long Marwei yo ya ka jing hikai now Jesus Christ u Jesus Christ ha ka jing long brio ke pura ha ka ni ka slap pertai ula ya lamba ka jing long Marwei kisenran ki bajudan hasenda jungu man like a por ki ba yad rengkat badu ki ba shong rengkat badu ki ba shakri rengkat badu ki ba don bet man like a por badu kila eno yu Henry Jesus Christ ula ong iri kentien wat lada la pensa kamai pi wala da pi eno nga Marwei ngam long Marwei Hato Phi laban ong kita ke kentien wala ki breu ki eno ip ki perlo ki eno ip Hato Phi laban ong ya kani ke ju ke kentien ngam long Marwei u jisu laban ong ki kentien ngam long Marwei namar kata ke jing dei ke bajan ke jungu baru kpa kalong hadu kata dene ke daw penom laban lait na ke jing long Marwei Henry kalong ke bakla pat ba pen sngew Marwei namar u Jesus Christ uladap ya ke ban kren ni ke kentien ban long ka jing hikai ka nuksa na ke benta jongi te den ka daw tungin yo ke ni ke nuksa pangin yo ke ni ke jing hikai om tang ba kan ai men sim pi kan ai bor ru ye pi ba nya shaprang
Kaktian ke jong blay ka ong pim long Marwei. Namaru blay ubalong khpa bahap neng unum ino epi da leleru. Ka perthai ka laban ino epi ki briu ki laban ino epi hinreu khpa bahap neng unum ino da leleru epi. Den tak da hari kesengi ha ke cakap fin Sngew Marwei. Wat haba pidan Marwei. Pen kelano ek tak jing Sngew da ke jing kemen bat ke jing Sngew namar haba pim dan banyak keren badno pila banyak keren baru khpa jong fi bahap neng. Lare film dan banyak selok badno pila banyak selok baru khpa jong fi bahap neng. Namar haba pi keren syau klempep pen Sngew ya ke jing don rengkat ke jung. Pada ke jing don ke jung kadon ke jing kemen kadon ke jing lai luat kadon ke jing suk angit scam ke jing pang jong ke jing Sngew Marwei kanam la ban le don borshu ya ke jing em ke jong pi. Hagani kesengi haga cakap fin Sngew senai ya lade haga cakap ya ke bafin pet po ya lade namar bagi beriu ki ino ya pi pidon kam ban ra kikti ban aingo ban yero yu blay banyak keren badu akwa ban kular ya pi ni kesengi pada shisha la da pi keren badu blay pen mat ya ke jingkemen ke bakam palat ban ya ke jingkemen bat ki beriu hagani ke perthai. Onam dan manu bala ban kini no ia kata ke jingkemen ke jong try na ke download ke jong pi namar umensium jong blay udan bat pi berudan ke jaka baro kumbau David Wong shanongan let na umensium jong try udan ke jaka baro ublay ubalong umensium udan ringkat bat pi ikran badu aingo yu lekman hagri kesengi kalau kesengi ke batamai ke bau blay la aru ye pi ya ke weipat kesengi bafin yo banyak keren banyak selok badu tito blay ke jingsuk una kerkhui pi ke kesengi kat bafirang te ya kata ke jingedai ke em ke jompi badu amen.